ka Indian National Congress INC kala khalem jaran hamme khalaya bat kut sendon ha ke jingdon nong thawan hapo ka jingdor bar thawan ke jela Meghalaya Legislative Assembly da ka jing ino kam sa UMLA basa marwai hapo kasem kata uba Roni Wilangdo MLA Kamalim ha kasingi balang ulai ya ka sithi ino kam kum urkhot ka Indian National Congress INC kabalapan kut sendon ya ka Kongres Bandon ya ka sur hapo ka jingdor bar thawan ke jela uba Roni udai UMLA uba khaddu napdeng ki saungut ki MLA ki bajob ya ka election arjar arphulai ubal ino ya ka jinglong dakhot ka Kongres bat uni UMLA Kamalim ula ban yeso lang bat kilaingut ki waipat ki perlok ban yeso sya kasem jong ka National People's Party NPP uni UMLA Kamalim ulalik ban IT ya ka sithi sya uspikar ka yingdor bar thawan ka jela Thomas Esangma ba penpau ya ka jinglet yeso sya ka NPP ha ka jing yadon lang usumbut menteri rangba uba senyau halang dhat UMLA Barim Kamalim uba Hamlet Sondoling bat unong yalam ka NPP uba Daniel M Thangkhiu Shua ya uba Roni laingut ki MLA ka Kongres kilet penyeso sya ka NPP tang hapo sisnem bajob ya ka election bat kini ki kenthop ya Presiden Barim ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC Dr. Celestian Langdo UMLA ka Umsing uba Gabriel Waklang MLA ka Nongston uba Charles Marngar ubadai UMLA ka Mauhati